Khlem poi pyrkhat u Lionel Messi ba un ïoh ban ïakhun pyrshah bad u Lamine Yamal ha kane ka kynti kaba mynta kaba un sa shong thait noh. Namar ba ban shu pynkynmaw ha ki por kiba la dep, kata ha u snem 2007 ha u bnai September, u Lionel Messi u la ïoh ban pynsum pynsait bad u la ïoh ban shon dur lang bad u Lamine Yamal ha ka por ba u dang khyllung khynnah bad u la ïoh ban pynsum pynsait ruh. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta, hadien 19 snem ba un sa ïoh ban ïakhun pyrshah ïa u Lamine Yamal ha kane ka kynti kaba ma u ruh un sa shong thait noh. Ka long kaei kaei kaba sah jingkynmaw ha ka jingim baroh arngut, la u Lamine Yamal lane la u Lionel Messi. Bad ha kane ka kynti kaba mynta ha ka final FIFA World Cup, yn sa ïoh ban ïakhun pyrshah hapdeng u Lionel Messi bad u Lamine Yamal, kin sa ïoh ban ïakhun pyrshah ha ka final FIFA World Cup 2026. Ka dei ruh kaban pynsah jingkynmaw na ka bynta u Lamine Yamal lane na ka bynta u Lionel Messi, namar ba ka dei ka sien kaba khatduh na ka bynta jong u ba un ïoh ban ïalehkai ha kane ka FIFA World Cup. Bad ka dei ruh ka jingkynmaw na ka bynta u Lamine Yamal ba ha ki por ba la dep ba u Lionel Messi u la ïoh ban pynsum pynsait bad u la ïoh ban pus dur lang bad u Lamine Yamal ha ka por ba ma u u dang khynnah. Bad ka long kaba kan sah jingkynmaw namar ba hadien mynta 19 snem la ïoh ban ïakhun pyrshah ha ki tournament kiba heh shuwa ba u Lionel Messi un sa shong thait. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki video.